Na Rympei U channel paidbah Bri U Hynñiewtrep. Kasengki kenhon balang Kristan hapok kashatri jong Khasi Jantia Church Leaders Forum KJCLF hakap Hynñiewtrep jong nak prak kalakot ya kasokar jela katanat tourism kumjo ya kinang ilam shnong banang ilam niam bakin kam pyrkhing halor ki bynta ki bedai berki kam jngohkai perthei baraka jingadei batka imlang salang kani kalawan long ru hadin kajingjia barang shen hapok Ïingmane hakashnong maul nong East Khasi Hills hakaba web shitniam Hindu ularung bean hapok Ïingmane dakaba pyrkhing ya kajinglong bakentang jong Ïingmane blai ka forum ka khot ru yakin nong wan shangkai perthei ki bawan jngohkai sakani ka jela jongi baki dei ban puram bat long pikir haki jing le shangkai bat haki jingnya kendo bat ki jingnya kerennya khana long sekretari ka KJCLF Reverend Dr. Khakongor hau kerwa ulaong baka video kabala sapriang ki social media bala penmi de way Bri U kyrteng akash sagar kapen iya u katba udang perta khamat ki angut ki palok chongu hapok ke Ïingmane hamaul nong hakaba ula pertai ke kentin Jai Shri Ram kata ka jingle kabala long persya ka jinglong kentang jong ka Ïingmane kabala penki bitar yakin nong shong shnong badi ki pat Kristan hapok ka than hi borok kawe Reverend Khakongor ulaong ru basi sien pe layo i bakani ka jingle kaba bean namar ka jingle rung tu hapok ka jaka ba kentang tau nong le social media rengkat kini ki jingle bean ki bathmu ban Pynpaw perthei yaladi lengba kani ka jing persyang kabam seiso Henry wala kata ka jaka bat ka por jang kani ka jingjia bat ka jing pelat paidbah layo i kumba ka de ka jing persyang ban penmi ya ka jing akan at lengba ka jing sngaw ya perniam da ka ba le i ben bat Pynpaw ka jing ya shun halor ka jing nyam jong ki trai muluk da ka jing thmu ban kentiu ya ki mat jong kan niam he pa ngila ban pen kan mau ya ki jingjia badang shen bat ki badang ya kum ka jing persyang ban yo rong syapok ka krem mau jembun ha mau senram ka jing la ban a jing ada ya ki masi ki jing kren ben ya ki culture jang ki di mahasau ha haflong ka jing berthen pen ki win shwa ka Christmas bat ka jing berthen khang surok hapring ka asam bat meglaya ka jing pen thot ya ka jing rakhi Christmas jang ka wai ka school ha palakat kerela ka jing pen thot ya ka jing rakhi Christmas haki jaka bamarjan ka Saint Joseph's Cathedral halokno ka jing bamla ban pen bai dakaba dathmu halor ka jing akan at Manipur bat ki wai ulong ka basngosi ka long mentri ramba do kari Narendra Modi habakren haka jing rakhi Christmas barang shen kabla penlong da ka Catholic Bishops Conference of India CBCI ha Delhi open power ka boong ka jing pen sngosi ya ka donut jong u habadan ki jing persyang pen priang ya ka jing le don bor haka imlang salang ula Pynpaw baki jing hikai utrai Chris ki rakhi ya ka jing ye ka jing etli ka jing long shipara bat ka long ka bakong san baroh ngin tre ban penlong ya kani nrei shim lala ban pen bai bat telakam ya ki mat jong ka jing shun bat jing ap head jai ban riu balatap da ka jan kum jong ka jing pen ya pher niam bat jai ban riu kumbalayo i ha Manipur bat ki jaka hakari laban rapu Reverend Khakongor